Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ka dang bad wan ban long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ka dang bad wan ban long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ka dang bad wan ban long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynnyngkong, mynta bad barabor, junom junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba man la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat wat ngi sha ka jingshah, hynrei pynlait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa phi na ki khynnah. La kyrkhu ïa u sor u jong phi u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marngi jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beit hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon Blei Kpa baroh. Nangta un wan pan bishar ïa ki beit bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jinglong jingkut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingmane, U Khun baieit jong me, U Trai jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit paidbah noh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, pynbiang ïa ki pop jong ngi jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, pynbiang ïa ki pop jong ngi jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki baroh kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ïa ka met bad ka snam, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bakhuid, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei bakhuid, ko Blei bakhuid, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem ko Kpa bymjukut. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Bam ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko Mo jingisynei jingpyllei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ha kaba la seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ba pynduh ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ba ai ïa ngi ka jingim bymne junom. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba ïa dohnud. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei kaba kynthup ïa baroh ki mat ti jong u. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ha kaba baroh ki ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka jingthied ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Mo jingisynei jingpyllei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Most loving Jesus, present in the sacrament of the altar, we bow our head before you in adoration, praise, and worship. Lord, as we come around you in this afternoon, we surrender ourselves entirely at your feet with all our cares and concerns, our anxieties, our sins, our problems and worries in life. Wash us away by your precious blood. Anoint us once again with your blessings, that we become your worthy children. Lord, we ask you to bless all of us gathered here in your presence, showering upon us all the blessings that we stand in need of, especially guarding us against all powers of evil one. We pray for people who are sick and suffering, people who are in the hospitals, people who are at the point of death, people who are going through various forms of crisis, people who are in financial loss, and people who are on the lookout for a job. Especially we pray for people who are praying with us online and their special prayer intentions. Lord Jesus, extend your hand of blessing upon all of us, upon all these prayer intentions of ours, and bless them abundantly. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long naduh ka junom, haduh shyndam la shyndam. Amen.